Ka Jaintia National Council GNC kala Tur Kynsan ka office jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban pynpaw ya ka jingpynrem halor ka jingbym la ban pin urlong ya ka jingdawa ba ka seng kalabu ka seng kala ong ba Haduh Mynta ampat yo I ya kanu kadang ban pindam ya ki trading license jong ki brio bomday ki trai mulong ki batray kam Be-Aiñ ka GNC kala kadauru ya ka jingta ajur ya ka kamay ka ji bat ya ka hok jong ki pajba trai ri ka GNC kala dawaru ya ka jingpynrem kamno ya ka Ktien Pnar hapo ka jingalang jong ka district council da ka boong ba ka Ktien pajba jong ka than kadai ka hok ban yo ya ka jing ithu hapo ka council ka seng kala pynpaw ya ka jingbym hun halor ka jingbym shimkhia jong ka Jhadc bat kala maham balada kimdon ka jingpynbet ha kapor balabu ka seng kan sebeteng ya ka jingekhi pajba ha kisni banwan Nay dawa ke jingtlek yang kini ke JHAPC P na kinong chong yao ki pai ba hi waro dep JD ya di te ong gi MDC wo pai ya ke jing ke yong a yong thi Go District Council Hamyang Haukop Ding Ki Kon Kari Go District Council Hamyang Haukop Ding Ki Kon Kari Tia Champrang Kayi Utia Kayi Utlat Ukayi Gimnder Klem Ka License To Islam Yo Menderi Yo Menderi Yo Menderi Yo Menderi Islam Islam Thank you.